Ka Khasi Students Union East Jante Hills District langba ka Cultural Cell rangkat bat ka KSU Shnong Rim Unit ha ka laitrik rampang arjar arpun riu kalayo benlek ban yu kecat bat jengo ya ka krem kut sutiang bat ka krem khmat wa tisha kabadon hak Shnong Rim elaka nongkli ka khana ka ong ba ka tei ka krem kut sutiang kadai ka krem pedri wo kyang nang ba bat kisipai jungu hakapor ba yakun persya ya kidoli hakapor ba jur bha katma hakisnam khat praspa an rupuar hadu khat praspa an rupulai ka jingtmu jong kaseng ban lek knang sya kate ka jaka kalong man penne pensa ya kate ki krem ba paunam ba ki nonglek ba ki longden kintip ya ka paket lani ka history ki por barim la don kam e ban penne pensa ki mati ni ki jaka donnam ki ba ublay try kanrat nong bu nong thau ulai sngob ha lengba kame mariang hapo katei ka krem kut sutiang lalap ya kisiang jinta ki balarimba bat ya ki mau ki bayesrim kum kisuki ha ka bala yathu ba wo kyang nang ba bat ki nongelam ki song jingyelang ka KSU East Jante Hills District halor kani kaman kala kentui ke sorkar benle sorjamin ya kite kijaka ke badon ya ka history khamtam ban penlong iki kijaka jungo kai perthei ha ka ba ki briu situlup ka perthei kin tip bat ki briu na kite kijaka kin im na ka kam jungo kai perthei